Ha kawai ke Shenong hari Boy District ya kepala tip kum ke Shenong Klau kebadan Syapang Mingi jong hari Boy District kadon kawai ke kenhun jong girang ba abriu kepada ke jing angnut ban penne pensa ya ke jing hikai ke bagi layo na ke long shua ke man shua ban im ha ke tem kaput dak barwai ya ke jing roi pencong shet laga dai ha ke no ki jaka kawai kamtam ha badan ke jing kawai ya tho shong kurim ban lej roi bat ban lej tem ban pencong shet bat ban pensa jing ken mau ya kata ke jing kawai ya kani ke kenhun ruai jong kita girang ba laju khot ha keleng ki jaka ban lej ruai bat ban lej tam ha ki ying ya tho shong kurim bat ha ruai kani ke kenhun ke ju penlong ki bru ki bom ju shat meno menoru ban sei ya lagi khti bat ban thap khti kat kum ke jing stat bat ke jing sugi jong ke jing ruai ke bala ruai da kati kenhun wat ha ki ruai ha ke jing kriat jong ki banai telang namar ka jing bang ha kar kom tem bat kar kom ruai ha ke bala ruai ha kar kom ruai ten rai ukon khasi Haga ji kendu bat kini kirang ba na ketika kenhun ha ketika Shenong Klau bat abayo bani keren bat wei na kinong tem kenika kenhun ulai thu ba kenhun kadon tang kiri orang ba suda bat kejupan longru ya kejing hikai ki khun samla na ketika Shenong bat nang ya kenika kom tem kompot dak ba persang ru ban kentu ya ki khun samla ban but ya kenika nuksa ban laj na kino kejing penmlin ban penserwa ya kapor ha ka jingi keren bat ki dikhot jong ketika kenhun tem na ka Shenong Klau kila ong bala dadon ki bakwa ban pha arwai lane ban pha wan tem ki kloi be ban lej ha kino ki jaka tong ni ngap khandiat ka jingi keren jong ni bat kene ka kenhun tem na ka Shenong Klau ka group ni hangne ni don ka group tem ka kerteng jungka kalong group tem kunjo Syafrang bat ka badon ru hapo jong ka right kerdem ka badai hapo ka Shenong Klau ka jongi tengi lasdang ya kane nongkong ngidon ka jingtem la jong ni thithi dalade we arnut kumta terter kumta nangmi gisnem ngidang yathi dangmi gisnem ngidang yithit hadu 8000 lai ni lasdang ru ya ka banyo ya ka jing yarap na UMLA jongi uba job ha ka seng kongres idei iba stan rembai ngiyo nang to ya ke jingtem kabila kabdelin bat kitar bat bom kumto terter hadu kat menta kadang sa ndei ngidang yo pat saiwe pat IMLA katu kat ne ki jingtem khndiat khonsoi te mentaru ngimpat long shu ke jingtem ngidang don ke jingduna sibun na kalyang ke jingtem ke jingpun tingi long hiru ka klub ka badang duna sibun hagi benta ka jing ruai ka jing yetem namar bangin persyang ya kaban katu kaneng sedang ru ya kaban ya renti ban lek yetem sarum saneng ngiyo ru katu kane ngiyo doriki katu kane ke bakhnjat khonsoi te de namar kata ni dang roi kumne tingila don ru ya ka jing ya perkhat ka jing ya kren apo ka klub tem ka group tem ka jungi na ka benta ban bu ru kinong hikai ban hikai na kabenta ki wepat ki khna ki badang don ke jing thmu ki badang he dang san bagi dang himbi chili pat na kabenta ka jungi ya kane ngila seng ya ka ngila persyang mental ban seng ya ka la da don ki khna samla ki bahpo jong garai lane hapo jong ne Shenong Klau ka jungi lane kiwi ki jika Shenong budon hapo jong garai ni khot sngupha ban ni wer sngupha ki baladon ki no hikai bangi persyang ban hikai na kumta jungki tapi lak ban matai kinet kumbakan ngut pia dan apok ne ka grup joki ngidon hapo jong kane klub tem ka jungi hapo jong ka grup tem ngidon ar khungut ki samla bat ki rangba bat ki tumen
kumtu terter. Kini ki member jong pigi de bitang hapo sinong klong ne Ah, na kini ki nembar ki don tang hapok sinang kleu umpat don na sebar jong karai. Ki de tang hapok ka sinang kleu ki jungi. to ko piong mane ba bisa litam mai cakaya tho Ah, ngili tem hapok jika ya tho kumtu terter ngili tem hapok jika bakhawai ki don ki jing pembaptis khulung kumtu ngi tem. Te don ru ki bakhot sungubha yingi ngi habi tem. La don kam kum ka balang ru la ne ka sinong ka thau ngi tem ya ka. Jadi mau menta ne pidan ngene ke grup mo por ba pia praktis pia pelum pelang pia lek kum hai cakap pia lek ne pidan daga ying klop ne Em ngim padon ka ying klub ngi ya syong hi ha ka ying ka ba kam kului ngi ya bu ya gi jing tem hangta hangta ngi ya long komiti bat ngi ya pendik ru ina ka benta ka ban swaba poi ka kot la ne gini ngino ikam gi bengi don kam ngi bu ha ka ying chung gi breu ka ba kham he ka ying jong para member para member. Kecuba menta kum ka jinglek tem jong pi jika khawai jika ytho la ne gi gino program mo pi bu da kador ne pi shulek tem subhab Ngi hapo ka sinong tingi hiu ya pantang ka baik sai namar ba ngimla ban thi da klub na ga group. Hoi la don kita ki register ki finance ki secretary jung ngil pusang ban bu ya ka. Ngi tem ya kine da ka bela ka bidelin ka gitar bat bom. Tang kine hi gitar tem ki jungi. Tengin pat yo gitar ki bangi don kam ban tit sa gitu ki batit don sa kriau ko bangi ya tit untuk ka don ga kriau ko ba tam ong sim lara bat nang don su gitar ki bangi don kulang ko ban tit sa gitu ki balong guru krang gitu ki ban peni hap bat kene kitu teng ta ko por bangi ya ruai apo i mane kuntu ba ruai special ne apo ba ruai ye tengi sa ye tem hi ka turu ke kesing kadutara kum kita pitam don hi jing tem teng i kum bagi babun bagi por ba pilet man hagane ro apo borombong pilet kompetisi pilet yang tu ne tur pira tanggene gitar ki medalin ki gitar bat ka bom ira no gitu jadi ditara de tem tang hak por ka ba ruwi special ba po ba ruwi sur juli ko ya minta dengin padon re kariam ne ngila ya kren ya po ka meeting ban gele no ban tit da kariam ni pom bukan itanat mo ban itanat nang ba ladang itu ne kariam tang ni long hi kum ki wei pat ki nong tem ke kan itanat sibu minta dengi shu ram tang na ki kut kadon nem garong pat ngaba bisa jit ban pong bagi kita perlu pilih ruah minta empat don re dan dah hi pong dekat bayo ni pong dekat bayo kendu dagi tipo ne tip ki suci putoinya kumta terter ke te minta ira muti ban sedang pad sagini kena samla ban pemi biciri pan anda lakut mangi pat ki bela tum dan lano nimla si ban yai tengmut ki samla pat kin yang bat kin khi kin yarap na ka benta ka jingi bat ka sinong ka thau ka jingi te sakawe pat i kwa badong la de ka potlang por khriat menta bun kin jing khawai hangno te la da pidon jimut sapun tip lem yangi bat fil sung thu hi bagade ki sinong kleu te sawat ye ki numbar la ne sa tho ya ka sitiru la don ki secretary ki president te kumut ba ngin sawan tem la da hagano ko por ka ba pidon ge jing khawai la ne la da pidon ge jing khot sung bha yangi